Hari ni kesengi kuat ben keren ni ke subjek berkata kalong. Ke subjek ke ba penlengok ya fi ke subjek let's say ke ba pibu jingkeli balai bai pastori keren komne. Baga subjek ke ba kuat ben keren ni kesengi kalong. Ublay umla ban le ya ki kamba. Ublay umla ban le ya ki kamba. Pila banong pastor pila bakla hatu shishase ublay umla ban le ki kamba ngila ju asngau nak shintur ke jong fi ngila asngau nak tin ke jong blay ba ublay ubangi shakri ude ublay ju ki kamba kumno pi ong pat ba ublay umla ban le ki kamba kadai kata ke subject ke bangin ya kran ke ski mantang ai kublay she pi we baro aga kateng ke jong Jesus Christ ma pi ke ba nang shupet ya ka program la sik vidang shu long thamai ke channel jong ka podnet ngai kublay pi but ya pi baro ru ke bala ju pe ke bala ju snap na kapor lagi snap menta fila ju snap nga ai kublay fi nga sngo e je pi haga kerteng ke thiang tam ke badan bor tam ke jong try unong pen em jugi u Jesus Christ ka babel ke to la dangi pulin u job ke ni ka lenong ke ba sau pu ar ke khot ke ba ar ke ong nga tip ba blay ula ban le ki baro but dan ke bala ban khang ye ke jing thmu ke jong blay ujob wong ngatip ba ublay ula ban le yaki aka baro ublay ula ban le yaki aka baro kabamut ni shakri ublay ubala ban le yaki aka baro kababel ka ongro ba ublay ubangi shakri ong along utrai ublay halor ka do baro hatu don ka pamla ban nga kata ka dai ka ba ublay ukren don ka pamla ban nga Henry menta ka sengi ni keren ya ta subject ba ublay umla ban le ki kamba. Kumno pila ban ong babala de pule mentan tin jublay ka ong along try ublay lor ka do baro atu dan ka bamla ban nga. Jisu keren ya ta kentien mo Matius ka nomba ka khandai ka apun re ong ki ka bamla ba ubriu ka long ki bala ba ublay. Si sha ublay ulong ubala andre ka ne ka sengi kwa ban keren ya ta subject ba ublay umla ban le ki kamba. Hangano ka dor ba ublay umla ban le ki kamba. Bon sien họ nghĩ tiếp ya ka tin ka jong blay re bon sien ka ni ka jing long breu ka jongi ka ni ka jabing breu ka jongi ne ka jing start per thai ka bangi don ni ka khmat ka bangi yo i ka pelong ngi teng teng em banum ngat ni bamla ban mudur ni bamla ban perkhat ro bau blay ula ban le ki kamba kam dei bau blay umla ban le ki kamba re ka dei namar ka jing bam ngat ka jongi bau blay umla ban le iki kamba kadon ka wi ka nuksa ka tin ka jong blay ka ba u jisu lech ka shnong ka jo la dangi pule ka ni ka por pila ban shem no marcos ka nong ka ban riu pila ban pule ro na matthews ka nong ka ba khatlai ke thu yangi bau jisu u lech la ka jong ka shnong ba ka babel ke thu ang ni u la lech nang ta bulwan poi ru shela ka ri bagi snran jo kila bot yu te ba la poi ka sabaton wala sedang manikai ka snagok tibun haba kila yo sngo kendit kida ong nangno uni ula yo kat ini ki ekiru but kaba kumno kene ke jing start kabalai hauni ubreo but ki kamba kat kini balale de ki ti jongu uni umlong tu mystery ukon ka Mary ubadai upara u Jacob u Joseph u Judah baru Simon de bar ki para kan thai jong ur ki don hangi bangi kumta kila thut ya u ndeu jisu la ong ki unong itu lupa umlong ubam dan buram henry tang halakari bal halaki kur bal halaki yeng hang tati umla ban le iki kamba ka babel ka ong ni hang tati umla ban le iki kamba henry ula shubo ila ke kti ki kendiat ki bapang ba ula pen khia iki ula sngo kendit te namar ka jing bam nge jongki ka babel ke thu ang ni namar ka jing bam nge tadeng tabu trai ru khlamla ban le shibun ki kamba namar kadon kane ka mensim jing bam ngai hatu bleu la ban le ikamba ula ban le ikamba anre bleu umla ban le ikamba lada kadon ka mensim jing bam ngai tadeng tau jisu lafi pulin marcos kunom khandai khot arpulai wong baki aka baro ki long ki bala au tau bangai lada fila ngai ublay ula ban le ki kamba ki aka baro ki long ki bala hau ta banget kumno pinget
Di tang mun chunget be ke e ke bo trai ula kren ye ke e ke bo la le agi sni ki snam baro ki jim jong fi ban nget bo de jo blai ban le ye ke jo ki kamba ki ba kham kraw shi shu ru ha ke jing em ke jong fi blai la ban le ki kamba namar ka jing bam nget blai la ban le ki kamba namar kata ke jing arta tien ke jong fi ka babel ka ong da fi pule no Hebrew la nong ba khat wei ke khat ka ba reu ko ong klem ke jinget mla man pen sngub hayo blai henry namar klem ke jinget mla man pen sngub hayo blai ka ba mut la dangim don ye ke jinget nginom la man pen sngub hayo blai ong pen sngub hayo la dia utrai ai ke jingkwa ke do not ke jong pi talada pi pim nget ka mut pen sngub hayo blai balada fim pen sngub hayo blai finom yo diang ye kata ke jingkwa ke do not ke jong pi Tadeng ta pen sngub hayo la dir wa utrai pen sngub hayo utrai ko abanong ifi pi to pen sngub hayo utrai ti kum taun ai ke jingkwa ke do not ke jong pi Rublay wangi syakri udah ublay jik kamba ubla ban pen kia itu ke cancer ke badan ka met jong pi ubla ban weng no itu tumor ke khli jong pi ubla ban weng ne ke jingpang shadam ke ba pi don ki doktor ki ong bau don kata ka blockage chau tau u kolong snam jong pi telot ba ki ong ba hable ke operation la da pi nget utra un kta mentai fi nyo kia al fi don ke jinga ke jong pi ong la persang da ka bor da ka jingla ke jing start jonga kada ke yeng ke sem jonga i ba kan jot kan pat kan prau ni ukon ula i man jot no nga kwa ba no fi la da pingai pinio i bala da ukon jo fi sha te a ke so ki krei ke bod dom bod man baro u jisu la ban pen light ukon jo fi u jisu la ban pen khia ukon jo fi u jisu ka babel ke thu na pi plen no marcos no makndai ke thu ingi baula dan ni ubreu badan ni ukon ba pang bhor kan ni men sim ba man kla te yam ni uklong re anda balawan u jisu kita kimen sim baman kimen sim pangbhor baro kilakan ria pala dau khon je fi ikum ba upang bhor u berngam bi fi dom fi bitar fi berten fi kini diga men sim baman ka badan dau khon je fi kini diga men sim khibor ko abano fi utrai ula ben khia ikon jong fi tadai ta ke ka bam la ba utrai kadai tang ka wei baro kilong ki bala utrai re umla namar bateng teng ngi artatien namar kani ka khmat ka bangi i teng teng ong ni ka e than ni ka i jenjar than namar layo i da ka khmat ni ke jingpang lai i da ka khmat ni ke jing e phi da la jong ka khmat ba ka ta ka lenti ke jong fi ka kot lat ka la kot lenti fi i ba teng teng da ka jing yo i ka pen nget no e fi ka ktin pareng ka ong seeing is believing da ka ba phi i ka ta fi nget ra ka kwa ban ong fi wat nget ya ka ta ka ba phi i ka ktin ka jong blai ka ong bangin nam ya da ka jing yo i hen re da ka jing nget Tadi ta kum ki banget im dei ban nget hakata ka ba fi i hin rei to nget da kata ya ka e ka ba blai ula ban le nget ha ka e ka ba blai ula kren nget ha ka e ka ba blai ula kulam pala fi nget am fi i ba ya ka buram ga jong blai u jisu wat yu ba yap udang pen em nget pidang em menta pim pat yap pala fi yap ru tra la pen em ba de he kam nan ga no ka bam la ru trai tang ka wei wat ai bu no man sim jing artatien un wan happy u jisu ka jikai ka ju ka long so simple dangi pulin honest kan kal nong ba khat saw ka khat ka ba khat lai ka saw ong ti ka ai ka ir ku pipa na kerteng ka jongai ya ka tangan le bon yo apen don buram yo pa u khon la da pipan ya ka ai ka iru nanga ha ka kerteng jongai ya ka tangan le kan ukran utra ong la da pipan ngan le ba la pipan ka kerteng ka jongai ngan le simple ka balong simple do kata-kata pan ha ka keteng ke jong Jesus Christ Jesus ong ye ka tangan le but Jesus pen kan ma ka ne la da pule Yohanes long ba khat reu do khat ab saw ong hado men ta phim pat jupan ru em ha ka keteng jonga tupan te fin se yo diang ba kata ka jingmen jong fi kan yo long ka badap Jesus ong do men sha fi la ju dua Henry fi la pan ro keteng jonga Henry fi klampan shisha Fiklam pat pan ngampat yo sngo hisha ka ba pilapan nanga ha ka kerteng jonga renga klap no fi ne ka sngi pan ha ka kerteng ke jong trai pan da ka jinget pediang ru da ka jinget wal da fim pa di nget no bo tra la da ble e ka tabu jisu ang hadu menta fim pa jupan ru ma ka kerteng jonga to pan te fin sayo diang pan ong jisu te fin sayo diang ba kata ka jingkmen jo fi kan yo long ka ba da pan ong trai
kababal ko ang tala da fi ne anga la fi puleru Yohanes kal nong ka bakhasan ka khat ben nyaw ong ladap ye ne anga bagi ktin junga ki ne api ke ai ru ba pi man pin pan te kan long ya pi ke baro ka ba pi man to pin pan te kan long ya pi pan ujisu ang ladap hukum wa itu lumba ong kan ria no un kan ria ladap kran daga jingai ladap hukum daga jingai ladap keren, dah ke bor, dah ke ikhtiar ke jong try, jingayu lah he lumba ron kan riau tau lumba, haga kerteng ke jong jisu. Tadi dah aku abang fi bun sin fila dua ya ublain reh dua mentah fi mi ke kamba namar kata ke jing pan ke jong fi ke khlek lang ke jing bam ngai, ke khlek lang ke jing artatien. Yo ni tip try la nom la, ni tip jisu tip mlek no mlek ngane kum ta wat jukran kum kita kijak ketien wat apa tu syaitan kan pen arta tien fi wat apa syaitan un persosi eu blai namba kita ke jing snow ke jong fi ke jing kran ke jong fi ke persosi eu tra kran da ke jing ai pini ibe ke kamba ke jong blai ke jing em ke jong fi aku aban doi ne ke por ban ngai bo blai bangi shakri de blai ubala baro dan ke balawan khang ke jing thmu ke jong blai ke jing thmu ke jong blai ndai ban pen pang fi ke jing thmu ke jong blai ka long bo wan ban pen khia fi ke jing thmu ke jong blai kam dai ya ka ba be no fi re wan ban pediang fi ke jing thmu ke jong blai ndai ban le sniu fi ndai ban le bhai fi bo blai bangi shakri ka babal ka ong atomat ba to khmi bo blai long ba bha shi shau blai bangi shakri udai ba bha ublem shim lawan man ai ke jingyap ulawan man ai ke jingem mde wan khat ya ke taki bahok re wan man khat ya ke taki nong pop tadai ta ublei bangingi shakri ude ublei badap da ke jingi mde bo wan shin ke perthai ban wan ra jing tim ne ban wan ra ya ke taki jing pen ksan ya ke jing pen em tadai ta ublei ulang babha ke bo ublei utmu mdan we bala pen sange utrai ulong bala ko abnong fi un pen em fi un pen khia fi un pelai marau ya fi un pen kalai ke jim ke jong fi un pen kalai ke yang ke sem ke jong fi un pen kalalut na dong sedong ladap syunget hau tang ban syunget ka talabyang ke jinget ke jong fi ke pen so bahaya blai inya duai ke ni ke por ke benta agar tengu jisu ngasno ke ni ke por don sibun ki men sim ki badan ke jing artatien un men sim baman upen artatien ya fi un men sim baman wan ra ru ya ke ni ke men sim jing bam nget api ngada hukum ya tau men sim jing dom un pat na pi un kan ria na pi baru men sim jong ublai men sim ba ko wan rung na pi ba fin yo pediang ya ka men sim jong ka jinget ya ka ba fin nget ya ka ke ba try ula ban le ke jim ke jofin baru neutral ubale ki kamba ubakat ya ka duriau ar liang uba pen mi no mau siang ubalong richard lo men sngi warong richard de mi bapenya yo petros na ka ba hukum mi ka duriau ba hukum mi ki eryong ki long jai wa tem yu ding dumbur uyap baru ba ai jing em yu ba yap u ne du jisu ba ngi shakri balada ula ban le ban shau du ju man ta onum kala un le kum ju ye fi ngat shungat bat kum ki khlong a ba fin don ka ta ka jinglong kum ta ki khlong ban shungat lam na philong kum khna phim la ban rong ki ma ga jong plai phinom yo diang ye ta ka hok phinom yo diang ye jing sok ye ga jing command phinom yo diang phinom iru ye ga kamba ga jong plai ngai hallelujah ha ga teng ga jong jisu nga kren ye ga jing pen khia ye ga jing pelat ye ga jing thmai nga kren ye ga restoration ha ga family ga jong fi ye ga yeng ga sam ga jong fi nga kren ye ga jing ga khu ga yo ga kat ga jong fi nga kren ye ga jing start ye ga jing champang bo blai un ife ba gi khon gi jong fi daga jing start blai ke jing start bagen jaman sim wat daga jing start ke bagen jado aru haga jing trai ke jing start ke jing pule puthi ada kren haga kerteng ke jong jisu ya kata ka jing man bah nga kren haga kerteng ke jong jisu ye jing kharoi ba ke jing sei so aga jing im jong fi fin long ki ba sei so na mar fi nget haga kerteng jisu ngadwai amen but amen hallelujah try ke khu fi nget bum ne blai wangi ke shakri de blai jong ki kamba un le ke kamba na ta ka ji im jong fi ngin sai syam bat kublai shibon amen